uwan di juti madan gum tu ma udi juti madan gum tu te kiasa marjan te hakaba kiasa marjan gum tu te kila kum dono kata kacing ya ju ya jan gum tama hadian pat gum tu ki dono kata kacing ide samla ka chungki te hadian bagila don kata kacing ide samla ka chungki te kila poy songkha no bat utau khar te poy songkha utau khar te hadian ka armet no anda kala armet te kala kadang sa hi shulong te hadin kata nda kala jan kha klik kha no shishunong te nda kala lik kha shishunong te utau khar ulai te nda ula po yang ta po shinong jungki te kita kishnong kisaktik bor ulok jong kha udi khar te kata kishnong pat ka ong ba lada pishong lok unu khar pihak ban lek bot te lada phem lek bot unu khar pihak ban be na marngi kishnong imsha te lada phim sa so ni song jungi te kata ka song kamon ko jongpi te utau khar ukran ki kimi ki pa jongka banya lam no sa ka jela ka jongo te kita ki kimi ki pa pat ban panya phet ya uta ubreu ro sulong so te ula ong ba ukular pangan ya lam ngan ri ngan sumar bahaya ka te kita ki kimi ki pa ki la pha no ya ka ban ni seta te bopli ha ka jing bit te mo ha ka jing duna ka jing mot ka jing perkhan te kim tip nomor ki dei ki priu ki pananong kendong ki bam tip re ya ka e ro ki pha hi da ka basu ka basan te hadin kata nda kala poi seta ka jela ka jong u ha ka yeng ka jong u pitip ka e ka bajia nda la poi ha yeng don ken ka wei ka lok ka jong u ha kata ka yeng mo ala don lupa ka lok ka jong u te kala kali ye u ko ang beli mo phile kum ne te hana katang syukrani makam long usyo upam be mo ya ka te maka kahaban imbek kum kamrau hayeng jong u kahaban long sakri hayeng jong u kahaban long kamrau hayeng jong u te andala nang ta te ke lakha biang sa arngut ki khon seta sa kajala ka jong u ma te man kamiet man kesngi kan bakla khandiat ru long kan sha kan sha bom te kata kalok ka jong u ro kasha sho kasha bom ya ka la da don mo te la da maka ka pen phaya ka shi thap nda wan su ulok jong ka kan yu thu maka bo ko le kum ta yang a te maka kala sha bom jam ben adu ba ko ong bun sin ba ka jaru ngam yo ban bam ban ka wi ru ba kasha sho adu ba kamla su ban khiru te kipor padon hi ba nda ka shi tom kum ta te ula ai bam hi ya ka bakan khlai te ndala hadian nang ta ndakala jia kita barokhan te ndakala yo kita ki khon arngun te kala shu imbe ja preng ki chin jarma te warla da ka kha khon ru ke kita ki namar ju pen kha ya ka hospital ka kha be hayeng hi te nda kala kha khon kum tu ro ki baro khoi ka hapan rum ban lang hi philate be hi kan thai mo nda kha khon ka ka bachia ka balong kum no ka chin jar mo ha ka pang ka sitam kum tu ten rei maka ka haban le hi na dong sedong ten rei ki khon hi te u e de ki khon ro mo te ka ba smusi ka long ba wat apreng ka ba kadang shuyo khon dang sita yo ro ka haban long sakri be jang ta hayeng ka haban pen biang ka bam ka di na ka banta jongki ban na banta ki khon ki jong kata kalok ban ya uru ka haban pen biang na dong sedong te ulale ben ulale sat hadu kata hadu ba umap shu ban song kha ya karo don shu kata ka jima laka kha khon ne laka long kumnu ro laka sitom ka pang sitom ru khen snap shu ya ka kata kalong kat kum ka jing thu ka jong ka ma